Ka jingai ei bad ka jingïeit ba ka jong U Blei U Jisu Khrist sha phi ha kane ka step. Ïa ka jingpuson na ka ktien ka jong U Blei ngin ïa pule na ka Gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 12. Ka kyntien kaba ong kumne. Ynda kumta U Jisu u la ïathuh khana pat ha ki u da ong. Nga long u jingshai jong ka pyrthei. Uta uba wan bud ïa nga un ym ïaid ha kaba dum, hynrei un ïaid, un ïoh ruh ïa ka jingshai jong ka jingim. Kane ka long ka ktien ka jong U Trai kaba kren sha nga bad sha phi. Kaba nyngkong, U Jisu Khrist u long ka jingshai jong kane ka pyrthei. Kynmaw ba ka pyrthei ka long kaba dap da ka jingdum. Ka jingdum ka kren shaphang ki kam ka jong u Soitan, ki kam kiba sniew, kiba baroh ma ngi ki briew ngi sngewthuh ïa ka jingsniew, ngi sngewthuh ïa kano kaba sniew bad ïa kano kaba bha. Bad kata kaba sniew ka long ki kam jong ka jingdum, ki kam ka jong u Soitan, ka jingpynïap briew, ka jingïabuaid tang lang, ka jingïashoh ïadat, ki kam awria bad kumta ter ter. Kita baroh ki long ki kam jong ka jingdum. Haba U Jisu Khrist u wan sha kane ka pyrthei, u wan ïa ka ban wanrah ïa ka jingshai, kaba mut ban jop pyrshah ïa ka jingdum. Namar ka jingdum kan ym lah ban jop ïa ka jingshai. Ka jingshai barabor ka jop ïa ka jingdum. Haba ka jingshai ka wan, ka jingdum ka hap ban phet noh. Bad U Trai Jisu Khrist namar ba u la wan sha kane ka pyrthei, u long ka jingshai, ka jingdum ka hap ban phet noh. U wan ïa ka ban pynjot ïa ka jingthmu bad ki kam ka jong u Soitan baroh. Bad da shisha u la lah ban leh ïa kata haduh ka jingïap bad ka jingmihpat halor jong ka diengphna. Te kane ka long ka jingshisha kaba ngi donkam ban tip. Namar ba U Jisu Khrist u long ka jingshai. U Jisu u ong kita kiba bud ïa u ruh kin ïoh ïa ka jingshai, kin ym ïaid ha kaba dum. Kynmaw ba da lade hi ngim don ïa ka jingshai. Hynrei lyngba ka jingshai ka jong U Khrist ngi lah ban long ka jingshai pat sha kiwei. Ngi long kum u bnai u bym don la ka jong ka jingshai, hynrei uba ka jingshai jong ka sngi ka shad ha u bnai, bad lyngba u bnai la phalang ïa ka jingshai sha kane ka pyrthei baroh kawei. Kumta ruh ka jingshai ka jong U Khrist haba ka wan ha ka jingim ka jong ngi, kane ka jingshai kaba ngi ïoh pdiang na U Khrist ka phalang ruh sha ka pyrthei baroh kawei. U Jisu Khrist u ong ngin ym ïaid ha kaba dum, hynrei ngin ïoh ruh ïa ka jingshai ha ka jingim. Kane ka long ka jingkular kaba sngewtynnat haduh katta katta. Bad kum ki khun ki jong U Blei ngi lah ban long ka jingshai sha ka pyrthei na ka rukom kren, na ka rukom trei, na ka rukom pyrkhat, kaei kaei ba ngi leh kan long kaba ïadei bad ka ktien ka jong U Blei. Namar ba ngi kren shaphang ka jingshai, ngi kren shaphang ka ktien ka jong U Blei. U Jisu bad ka ktien ka jong U Blei ki long kawei. Dei na kata ka daw la khot kyrteng ruh ïa u, U Ktien. Bad kum ki khun ka jong U Blei, to ngin pdiang ïa kane ka jingshai na U Blei ba long U Jisu Khrist, bad ngin phalang ruh ïa kane ka jingshai sha kane ka pyrthei kaba dum. Nga ngeit skhem ka jingaiei ka jong U Blei kan long ha ngi ha kane ka sngi, ïa kaba ngin long ka jingshai sha kane ka pyrthei kaba dum. Te to U Blei ka jingsuk un long ryngkat bad phi ha kane ka sngi. U Blei un kyrkhu ïa phi bad wat nym klet. U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.